ki perlok bopet ya kan video ko jonga tak singi ngai play phi kerteng ko don bor ko thiam tam jong trai jong Jesus Christ te ka tu video ko jonga ka ba ar ngala de kren ne phi gum tu te tu ko singi la poi hadu ko tu ko bang ong ba kumno phnai na ka jing e ka jong phi ha ka ba phi kan du jing e bat ba yang sem jong phi bat men tara ka jong phi ngala poi har ko tem da ka skin ka ne ka video jonga ka balai dengan betek na tu video jonga ka ba te kan pedeng na ka ba ngala pun kun no ya video jonga ka ba har to ka skin te ngong phi ka to ka skin ong ba kum pin light na ka jing e ha ka jing ba jong phi ha chim du jing e te balai ong phi ko mo ong phi to ka skin ong ba Malay ki bahai nga sem jonga jong phi la ne ki hen para jonga jong phi la ne imei pa jonga jong phi Malay ki kren ne ngal ne phi ki kentin ki bakum ne kum tai ki ba mangal ne phi ngim la ban priang e kata kumo ong phi ki kren dom ki kren kum ne kum tai ma te kadau hi ong phi kumo ong phi ba kadau hi kolong de na mar ba kim sung thu ba kim tit be tin ka jong le de ma ba kim pule tin jong le de ma kata kadau ong phi ki kan ngir kan bakla kan pensosi kan penmong no yang ai phi kumne kumtai kade kata ka daw kan rim ka basai kan rim patikna ong phi ka penlong ki bakin kan yang ai phi kin ting ri kumne kumtai te kumong phi la ki kimi pa jonga jong phi la ne ki hen para jonga jong phi la ki kan yang kumne kumtai en rei ei ka badon kam yang ai phi ka long ba manga la ne ma phi ken giri ban sung thu ya kata ka ba ki kan la ki kan ni ka badai ho ni de men priang Henry la ta kikani ke bok dia ke bom dei ke mot bali chup diam ka bha bang chu skam no Henry bali bedeng akran kani ong phi ba bunsin ong phi ha ba yenben ki para ke jonga ne ke jo phi ki mi ki pa ke jonga ke jong phi la ne ki paro projor ke jong sbi ki krani ka ta gom ong phi ki kran na mar ba kim su thu ek ba bha ek bas nim de ma ta ka da ong phi la su kran ka cha ba la ba shem ki su thu su ek ta ka pa nga mong na ka ba phi mong ong phi Henry ke ek bun kam ko mong ong phi ba de manga de ma phi ke ni de ban sung thu pan ya ka jing kran ka chong ki ong phi ba khang kun sung thu ya ka ta ong phi sa pule ma phi ya ka ni ka tin ka jong play ko ma ong phi to sung ya video ko bala de bang la de pala phi de sa pule ma phi ya ka ni tin ka jong play khang ma phin sung thu de ong phi bling kran chi kran ni ka ne ko ong phi ma ong phi hakni kisni ka jong ni ngai i ba ki don ki para samla gi khna samla gi joni ka thei rang ne ki wat kilong kami kilong par haba ki kendu jing e hadu ka ba ala ban ong ba kendu jing e pala mo te ma bun sim ki khna samla gi joni ka thei rang ong ba kin chim no tak jam ka ba kin pan saw ne la de kum ne kum tai kin pan yap la de kum ne kum tai ong phi ka tu ka jing long ka jing le ka jong phi ong phi ba phi dom no phi gitar no phi chim no ila de tak jam prakhat sniu no kum ta ba ong ba phin pan saw no la de phin ot no la de wai ka tari gum ne tai pan yap no de ong phi tu ka de ong phi ko kam ko ba sniu haru ka ta ka ken mo ba ka tin ka jong blai ka karne ka ta ya kitu ki bru ong phi ki ba kan ben blai la ne kitu ki bru ki ba pan yap ila de ong phi kitu ki bru jong blai ka sai ba ya kitu om do jing map si ong phi kan ka jong blai ka ma me mo la phi kendu jing e ka ta phi kendu jing e ga jing jong phi run re ong phi wat ju prakhat da ne ka sinjam ong phi ba phin sim no da la de ya la de ka jing im pro jong phi kan mo ba ha ba phi kendu jing e om ne rom tai ha ba ong ying long sem jong phi la ne kin nan para ga jong phi ong phi kan mo ba phi de ban dwai yo blai phi de ban kan mo yo blai phi de ban pan ka bor no blai phi de ban pule ya kan ka tin ka jong blai phi da po phi pule ka ni tin ka jong blai ong phi tin ka jong blai ka don ka bor ban pan la phi ko ong phi tin ka jong blai ka de ka rawai ba ong phi tin ka jong blai ka de ka wai lam ka de tin ka jong blai ka de ka sti ka ba ya dai ka ching ka jong ang jong phi de ong phi ha ba phi ndu ching e ka no ka ching ka jong phi ong phi kan ma ba wat no berkat sniu me mtai ong phi kan ba phi dai ka ndu ching e ka ching jong phi ong ka ta ong phi dang pan khlain ban pule tin ka jong blai ong phi dang khlain ka ching duai ha ka ching jong phi hoi ile se ha ba phi la sung si pala ko ma ong phi la sung bong pala ong phi kawan kata ka jing berkat phi ko ong phi ba
pismo ba omdan chu kita ba ip pismo ba omdan chu kita ba sungthu ip pismo ba omdan chu kita ba pakhat ip pismo ba omdan chu kita ba burom ni kita ba ip ko ba reng pi ka noi ka mau bala da pikerman ba ki bru kin ip la ne ki bru ba hi ngasam jonga jong pi la ne ki men para ga jonga jong pi at pikerman ba ki we kin ip yang ai pi ong pi rumdan hire ki bru ko ba ip yang ai pi hari ka e budan kam ong pi ko mo ong pi ba kabadan kam yang ai pi kolong ba manga le ma pi hi ken pi dei ban ik we de ki we kin sa ik yang ai pi bada manga la da ma pi ni klem ik we kumno ki we kin ik yang bada manga la da ma pi ni de ki ta ki bru ki badan akor rum burum la dangi pen i ka ta jing bha ga chonga ga jo pi ki we kumno ki bru kin le bha yang ai pi nong ka ta ki bru ki kren yang ai pi ki tin la ku ja le kum ong pi dei namar bakim tip ya ke sha dei namar bakim tip ya tin bejong blei dei namar bakim sha hikai la dei kata akor burung ong pi dei namar kata ong pi syukran ka sabala ba syam yang ai pi te kamon manga ma pi ban kamon abang isap yu ru tin bejong pi aba manga ma pi ru ngin ron kata burban sungku kanu go dei kanu go balai lada kikani ga badai hoi ni dei ban priang lada kikani ko bum dei kamon ong pi ni dei ban kan Henry bangin shim men sap no ikata ga pikiran ong ki subuno kikiran kumta te u pikiran ben halo kata yang te pi le kumta di lo ni pangkhat no ikata ga jingkan ga jong pi kamtam ek mi ki pa kamtam ik men para ti ni du men stim no te ka sika bangin sungthu bangin pangkhat no ga dia bangin ong no kikiran yang kumta di nomor bakim sungthu kikiran yang ade nomor bakim tip tin jong play di nomor bakim syahikai la de kata ga ko borom kemudian pikiran longir kan keluar no te mangana no pi ba dengi de ban sungthu ke ni kata ya lo ga jong tong si ong pi wan pun snap shi gitu ong pi ada pi pun snap mi tu la phine ya gitu kemudian pinum poi le ka jing ba pin poi be ka jing sne no ma ha badon ka jing sne ong pi badon ka jing ka ja badon ka jing keluar ko ne ontai ong pi la pi le shi le ka jing keluar ong pi la phine ship ka jing keluar jing yu ko ne ontai ong pi kemudian ha ko ni kan poi be ka jing ya pun poi be ka jing sne ong pi kalau ada pi perkat itu pas new ko pikiran ng pi kapenong kapendong karna pi kemudian apa pi sungsi apa pi sungla apa pi rujing kemen kemudian pi kapan poin pi sik jing mut juga ka jong jong pi pin perkano hakata ko pom ru banong ba pin sim no ka jing ju pi da de ba ka jing mut jong pi ko long ba da pi la yap na sa per te kemudian ba pin light na ka jing e ka jong pi ba ro ka jing jong pi andi ka ma ya kata ong pi kai pi ni video ko jong sharing mi perlu jong pi ni video ko jong ka no kata but perlu jong pi ro tim ong bat ong pi sepuluh ro ikani tim jong pi ban si ban ni pi lo pin pule ikani tim jong pi ngaru ong pi ron ikani ko bor ban slok pi ban ron pi kumne ong pi la ngam pule ikani tim jong pi ong pi ngam dot ko de nomor ba pule ikani tim jong pi de nomor ba pule bai ngai ko bor ban slok pi ngaru asa don ko bor ong pi ong don ko we ba kan tin ong pi ka kong san hi ong pi ka lom ba pin pule ma pi tim jong pi ko mun tim jong pi ka ai pi ya ka bor pin sung thu ngong pi chim tin so ba ngan ko na ong ma ko jing nom bru ko jong ni ka jong pi ong pi ni nom la ban lai na ka jing ye andre ha ba wan ka jing ye ong pi andre ba ngi dot ni ka jong ai ka ne tin ko jong pi ong pi ka tin ko jong pi ka don ka bor ban lai ka jing ye ba ma la jong pi kin ru ong pi sa pule ma pi tin ko jong pi don ong pi ka jing ye ko we ko ba la ne persya yang ala ni pi ong pi la ta si don ye ka tin ko jong pi ka don jong pi la pule ka jing jong pi man simji kan mau ong pi ong sim tak senjam ong pi pen pernah saw la dia fin sim na jing in jong ko men ta wat perkat do cikar men ong perkat ong pi hoi ki bru ko ong pi gila pan keren yang ai pi ko ne putai la ne ka perthai gila pan keren ben yang ai pi guru gila pan keren ben yang ai pi ani ba manga ni ma pi ni abang itip yo blei la abang ki mau yo blei ko blei wi rap yang ai pi pan lai ka jing ye sing ja ko jong pi ka ba ma de ong pi tang ni kin tin ong pi play pun play si jarmo play khoi pi play non kan ba pi skendu pa ta koi po share video ko jong pi ko ko jong pi tang ni kin tin ong pi play pun play si jarmo skendu pa tentang bolong ko jong play ame no skendu pa